Shubor nakashlem jong unongsan hima. Hagasngi palay jong katayo ki atuli ki seng bhalang jong ka West Khasi Hills. Kilalit ban ujor siya Deputy Commissioner ka West Khasi Hills. Hagju ka por ban kentu ban shimkhya ban tuklar halur ka jing pensakut jong ki atuli ki company. Ban shnai ki jing kiang bat ban pendap ya jing siangrong. Hagi surok ki barung lingba kasor nongstany. Kini ki atuli ki seng ki kentup ya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People West Khasi Hills. Bat ka hanyo trap Youth Council West Khasi Hills. Kalkum ka jing thok ya ka ba ka FKGGP bat ka HYC kila IT siya Deputy Commissioner kalong halor ka jing sakut ban pentre ya ka surok nongstany wa ka G Phase 1 da ka Joint Stock Company Industrial Association Vosroj Deni Private Limited kata ban shna ya ka jing kiang hajan ka District Jail ka jing bomla ban pendap ki line surok bat kiwei bat ka jing penslam ban shna ya ka jing kiang hakenro ka jing bomla ban pendap ya ka jing siangrong nadu kenro nong kenjang shadu shnong nong lwai sakawei pat kamat ya ka bala penpau da ka HYC kalong halor ka nong stony ramrai Phase 1 bala shna da ka Spika Project Infra Private Limited nong stony ramrai Hakabaga HYC ka penpau bakumba prapo pesan ka jing tray jongki kaladap handai sngosi hakibenta ka sor nong stony ompat la ban pendap kentup ya ka jing kiang ba tiu saw sha Anderson School ki arseng kilo kentu badawa naga DC ban shimkhya mador hak banakliang jongki nong yalam jongki arseng kile thu banakliang ka DC kala kular ban shimkhya hak bakan sakhot ikiteki company Council HYC West Khasi District hadir ke jing ujor yang kepajak yakini ki atli ki surok away kepada ke noston haramrai kepada Phase 1 kepada trade Spika Project Infra Private Limited kepada kajing trade kalau dia 40% dari ke basngalong long ba di kenika
kum kani ka jingking hani ka bade major bridge kani jingking habde hani ti sau ka ban Nesha Anderson berkuai ki jaka ki bade hapo jong kani ka tau area haduk menta kan paladep naglen jongi takdau kum juru ngi I ba kani ka surok noston wa kaji phase 1 ka ba hab jing trai jong drain stock company kani ru ka jing trai ka ba proportion bobun kala dep ngai ngi I ka jing dili kham tam ka wei jingking ka bade hang ni ha district jil ka badan hang ti ha phật cần thay bật cúng chú rụ cầu về cái chương trình cái bật đèn hạ cân rõ nó đủ cái tu cái này cái sưu bật cúng chú rụ cái chương trình hát đủ mình ta cái bật cái chương trình cái bật hệ cái bật cross vào cái chi hát đủ mình ta cầm xem là bật là đẹp này chương trình thì là cái này chúng nghĩ nghĩ sống thú cái chương trình năm chương trình ba tham tam cái liur cái là năng gian rồi nãy cái nhạy mà cái sọc về cái mã số ban ban yarap ya thì là cái này chúng nghĩ lại cân đủ gì madam hima hakane kapor ba nakalian jung I lakular ba insa siem khia insa khat jing yalang ya gini ki atli company bagin pendep no swa kalior knang ba kanomar ra jing e ba kata kade ke jing e kendu ke jungi hakane kapor di singit skam nakalian jung I ru ngi I bagini company na kapor ki wan but gini company khamtam gini company ke panabar ki kwa tang ban wan rong pisa na gani ka dong ka than ke jungi rai kim sum la ai jing hun la pi pe quality gani ka surok nang ni na pida pe nang ni na surok nang ni na noston hadu wa ka ji rai pida pe ka kom siang ka surok padap nang ni rai kala da jot hang te ngi I hang ni hang te hadin jo karang blang kham tam ki jaka ke balong ki jaka ke badon tang inong kendong bom don yeng ba hang ta ki le torti ba ni company te nak leng jungi kerpat EDC ba in yarap khnang nam ta kani khnang ba kini company ru kumdei ban sim kabu ya kadong kathan ke jongi baba kiwan ra development ni ba kini company gawan ki up aja ke running bill kim don pisah gin ragi up ya ke running bill lada nak yang sarkar ka ai pisah ki tre lada kam ai ki sange ti ke company ke bana barayu kum kata dangla kini gundai bangas bundai bangai ro re dangla kini ketu kani kum kat har construction ki dangla mat punya chaprang re ban ya kini ki atli company ki balawan hang ni pos kesir dangla kini company ki ban nak la kajong kajela kajongi te nak liang jongi kerpat di sarkar nang ni sakmat habaki ai tendar ya kini ki company ki ban bar ki don pej bah ya ki jingdon ki jongki ya ki jingyo jongki nomor I ki wan sim kabu ya ki development ba wan po jong kajela kajongi kata kadai ka masai ki jongi saka sarkar jelahi brok wai kablisibun di was kasihil ni wan ban panjing syai ka bai dei bet kasurok nong ston wa kaji kajing pan sateng ya ki rốt xanh lại bên ông từ kỳ lanh người ta kỳ quay phát kỳ bờ đây ban pendap người ta gặp tay cả surok cả bờ đây si benta hàng này po district jail từ cả jingking adum tang yu I ba don nong tresio cả tay cả surok hàng tay ha mau thung per nong kenjang tay bang khot kenro từ cả jingking cả bờ he hàng tu ro kỳ và sự ý công tô tham đoàn sự baterai nó tại vì benta hàng tay ha nông liwai kim xem là pendap sự ban pendap itu ka surok ban siang ya karong tena kalian jongi kaseng ni sa ha ka jing ngo bagi pajba ki wan ban ot ban nam si kaseng babalai kan ka surok ka sa teng tena kalian jongi kom ka FHP was sihil anta kasngi lawan ban pan jing kan shai na ka disi ka ong ban sa simkia ban khot ya gitu ki company ki badai ban pentrai kate ke benta nang tai mano badai ki monitor ban pejlang hang tul se kom ka peludi nang ba kin yo ban penya chakmat namar yu I ban dalawan ka yom slap ki nong lek nong wan kan sathut biang kum ba hakipor ki ba man shwa namar ba yu I ba menta kamlong shu kate ke jingking kham tam hang ne ha Jan district jail New I to jingking kelak kerak te ka ab jingma la daya kitrok te kan sakut kale kawan ena kaliang jongi kesang ni dawa na ka DC ba ka dei ban simkhia mardor kom ka klido jong district ban ai keno ka jing tho na ka syokos mustis khnang ba kila ban pendap ha ka por ka babiang khnang bangin yo e ka surok ka bapka